Ka jingtrei ban shna pyndep ïa ka jingkieng kaba thymmai ha Umiam, kaba don harum jong ka jingkieng rim, ka la nang ïaid shakhmat. Ba la antad ruh ba tang hapoh ki khyndiat bnai yn lah ban shna pyndep lut ïa ki kam kiba sah baroh. Namar kumba ka long mynta kane ka jingkieng ka la long kaba paka bad ban pynsuk ruh ïa ka ïaid ka ïeng ki kali heh bad ki bus night super. Ïa kane la pynpaw da u Bah Damanbait Lamare, u MLA ka Umroi Constituency, hadien ka jingleit jurip jong u ïa ka jingpyntrei ïa ka jingtei ïa kane ka jingkieng thymmai ha Umiam. Ha kaba la lap ba bun na ki kam ki la dep lut bad kaba sah sa tang ban ai rong pynitynnad ïa kane ka jingkieng bad ka jingsiang rong ïa ki katto katne ki surok kiban ïaid lyngba kane ka jingkieng kaba thymmai. La synran lang ha kane ka jingleit jurip u MLA ka Umroi da u Executive Engineer ka tnat PWD Umsning Division, u Bah D Laloo, bad kiwei kiwei ki officer na ka tnat PWD. Na ka liang u Bah Lamare, u la ai ka jingïaroh kaba khraw ïa u contractor uba la trei stet ïa kane ka kam kaban shna ïa kane ka jingkieng kaba thymmai. Ha kaba tang hapoh hynñiew bnai bun ki bynta jong kane ka jingkieng la dep ban pyndep bad kaba sah sa tang ha ki katto katne ki bynta. Ha kaba na ka liang ka sorkar ka la mang 23 klur tyngka ban tei kane ka jingkieng bad buh por ruh 24 bnai ban pyndep. Hynrei da ka jingtrei shitom jong contractor ki kam ki la jan dep lut baroh, la ong shuh shuh u Bah Damanbait Lamare. U la ong ruh ba ka jinglah ban plie kloi ïa kane ka jingkieng kan long shisha ka jingmyntoi ïa ka jylla, khamtam ki paidbah nongleit nongwan na ka jingïoh lad ban ïaid ki kali heh bad ki bus night super kiba dang hap sangeh ha Umiam. Bad lada kine ki bus night super kin ïoh pat ban ïaid sha ka jaka ïeng jong ki ha ka ISBT ha Mawlai Mawïong, kane ka jaka ïeng ki bus ruh kan lah ban treikam pura bad ka jingmyntoi kan long lem ïa baroh. Bad i contractor, i Ma Pyrkhat Hing, bad i JE ba dei sha kane ka area ba peit. Hooid. Hadien katto la ïaid mynta naduh la hynñiew phra bnai, la hynñiew phra bnai la trei i Ma Pyrkhat ïa kane ka long. Nga sngewkmen haduh katta katta namar kane ka dei ka jingsuk kawei. Ym dei shuh tang na bynta kane ka thaiñ ka dong shane, ïa ka state hi baroh kawei. Namar kane ka la long noh kum ka, ha kawei ka liang i lah ban long ka entry ruh, ha kawei ka liang i lah ban long ban ong ka exit ruh namar baroh ki paidbah ki nongleit nongwan ki wan na Guwahati, ki wan na Guwahati, ki wan na kine ki thaiñ bhoi baroh ki ïaid lynti bad ban kiew shapoh sor Shillong. Te ka long kaba kmen eh, ka long kaba pynsngewtynnat, kaba la pynlong satisfy ïa nga. Kumba phi la i ïa ka khmat la jong baroh kine ki saheb, kine ki officer nangne ruh long ba ka kam long ka ïaid shai shai. Nga khlem pyrkhat ruh long ba tang katto katne bnai ba ngim ïoh ban i kane ka jingkieng ka la long katne ka ïa, katne ka jing la dep ïaid la dep trei mynta. Ïa ka jingkieng, ïa u maw jingkieng, ïa une ngin ong long ba kumba la peit la dep ïakren nga bad i mama mynta shiphang long ba sah tang ka finishing ban pyndep ïa kine ki railing. Kumba phi i shadien shane kine ki railing ban pyndep ban ai ka rong ka rup bad ki don kutia ki jingkynjat ki jingtrei ban pyndep. Bad na liang nata pat da phi ngi phai bad unu surok u ban poi shaduh shatei shapoh highway ban leit Shillong, shuwa ban poi ka jingkieng dam. Ba shatei ruh sa tang khyndiat khynsoit ki nang sah ki kam, ki kam long ki kam civil work, ki kam cement, ki kam ïa, sa tang khyndiat khynsoit. Bad na kane ka liang ban mih shapoh Umiam, shapoh shnong Nongsder Umiam, shane te ka la long kaba dep, sah sa tang ka black topping. Te to, te kane ka por nga ruh ngam don re shibun ban ong, te long ka dei tang ka jingsngewkmen bad ka jingbha jingmiet hi da bynta ka state jong ngi hi baroh kawei bad khamtam ïa ki paidbah, ïa ki tourist, namar kumba ngi tip kane ka state Meghalaya jong ngi mynta nang mih uwei u snem ka nang develop ka tourism, ka nang promote ka tourism. Te bun ki lok ki jor kiba nabar, ngim ong shuh tang na Assam, na baroh khoit na kiwei ki jylla ki wan bad hi ban jngoh ïa ka Shillong na une u lynti. Te kawei ka long kaba kmen long ba mynta ngi la ïoh ruh ïa une u jingkieng. Te long la suk ki kali, khamtam ki kali heh, namar kumba ngi tip mynta na kane ka jingkieng barim long ba ka la kut, ka la kut ka validity jong ka, ka la kut ka validity ka jong ka, te long ba ki khlem shah shuh da ka na liang ka sorkar ban ïaid kali heh. Te mynta te la dep ngi la plie la ïaid na kane ka long ki kali heh ki la ïoh ban ïaid. Ha kajuh ka por ki kali ri ki la ïoh ban ïaid. Bad hi ruh kawei kaba kham kongsan eh long ba katei ka dumpsite jong ngi hatei ba don katei ka parking view point hatei ruh kan long noh kaba kham itynnad khyndiat namar ba ka ISBT jong ngi kawei long kan ym long sah khureng, ym sah lyngngam shuh kumtu, kan long hui hui beit, kin bun noh ki bus ki ba ïaid namar shen ba la lait une u jingkieng la lait kali heh. Ki bus ruh ki la lah ban ïaid shatei shapoh ISBT ba don hapoh Mawïong. Ki la lah ban ïaid ba don hapoh Mawïong bad katei ka jaka ban ki poh dumpsite kan long noh ba khuid kaba suba namar kumba ngi i mynta long ba hooid ngim dei re ba ngi beiñ ba ngi khoh ïa bapli ki driver. Tang da kim sah, da kim leh hangto, da kim shet kim tiew, da kim ïa ruh, hano kin shet bapli? Shapoh kali te kam long re ban shet ban tiew. Bapli ki wan hangtu ki submit, da poi mynstep nangstep ki la ïa mih la leit kamai, kitu ki boss ki wan na ki bapher bapher ki state mo. Na bapher bapher ki state ki district ngi ong. Napoh Assam ne, napoh Manipur ne, napoh nano nano kylleng kylleng kylleng. Te long mynta hi long kawei kaba kmen te long ba ngin ïohi biang ba kane ka ISBT Shillong jong ngi kan long biang kaba hui hui bad kaba itynnad, kan ym long kynjah shuh kumto bad kane ka parking viewpoint jong kaba don hangtei hapoh shnong Umiam hangtei hapoh highway kan long kaba khuid kaba suba kaba itynnad.